Ka seng HNLC ka seng bitar jur halor ke jing syabe jong kilong kemi kasi ki badai kinong di madan hajan ka economics pharmacy bat ka seng kala ong shushu baga jing kren ke jong u ba umting setia yano inoru kapan i baga dai ke jing kop sarong jong u bat ke jing sengau hangamai ka balakiu hasin rongkli jong u bat ka tai ka seng ka shim baga tai ke jing kren ka dai ke jing nyau ben jong u ya ka jai benreu bat ya upai lang jong karihi bro kawai ka HNLC kadawa badai ban khangsi sendon ye katai kadukan juga economic pharmacy bat kumjuru ban be sendon ye u nakani kari bakarpang jong khasi bat laong shushu lada unut bandang sa kumta ka HNLC kan pinti kena ban don jingsuk bat jingsingan satia kat baudang don hakari unyau trap bat ulaong shushu bakane kadai ka jing maham ka bakhadu bat ka jing don jong u hakani kari Kandai kum ke jing penki bitar ha ke bo onumla satia bansha ka HNLC kala tertengeru halor ke jing kerja yagi kar motor ha ke bomkut satia hadu kini kisini bat kane ke dai ke jing bom darkam jong sarkar jela kadba ki khandra bat jenrat naphang yakinong di madan ki badai ki tresnong bat ki batrai sitom naga benta begin pendap penbiang yalade ka HNLC kala ong shushu bagi bar jela kila bentrai ki kam khai ha kane kari bat ketai ke seng kam don dawi ARUM ya ka jing khai ka bakhoi hanrei ka sngi ka bapi pen ibor pile nyau ben ya ki traishnong pi dei bentip bakan sami daga ding persya ya pi bat in sapen klad peru ya ka paki dulan jong pi ong shu ka khobor balpha du ba san kupar nong trau u general secretary jong ka seng HNLC